ka kenhun jongka Green Tech Foundation jongka Southwest Khasil District Division kum shibanta ban yasno okti ha ka jingra khe ye kesngi penne pensa ya ka mai mariang ne ka World Environment Day araja arpuar da ka mesem jongka jingkit khle kaliyo ban penlong ye ka program thungdeng ha ka we ga jaka balakhot ma chuak ma ka bah ma po ka shnong wa ase Southwest Khasil District ha ka negasngi watla kanika kanhun kadang don tang khandiat ngot ki dikhot hendai da kamen sem ka ba ye ka mai mariang kelayo ban yami ban let sha ka wei ka jaka bala pan be ban thung ye ki ten rai deng pat ha ka negasngi na kalyang juga kanhun kelayo ban thung hadu saupo ten rai ki deng ha ka ba kela shim ta shit rem nadu ki samla shin rang bat ken thei shuaban sedang ye ka jing thung deng usamla shan bor lang leng do ma shalong vice president jongka Green Tech Foundation jongka Southwest Khasil District Division ula ai ka jengkran ka balangkon ha ka baulo ong ba ki menta ha ka nega jaka ban penbet khnang ban rakhe ye ka nega sngi penne pensa ya ka mai mariang komba ka parthai baro ka wei hi ka sakhi ya ka jingdon kam jong ka mai mariang da ka bakhot bat wer ya ki khon samla bakin le ai ne ka banta ban penne pensa ya ki saudong saukun ki ba mangi kum ki khon ben reu ngi don kam nakapor shakapor kong ni kum ka kenhun jong ka Green Tech Foundation jong ka Southwest Khasil Division ni wan hang ni menta kumsi benta ban rakhe ya kanika sngi World Environment Day kumbak partai baro ka sakhi ya ka jing don kam jong kami mariang ha ka ba ka khot kerpat yang ni kun samla ba ngin le ai na ka banta bangin penek persa ya kami mariang ka ba mangi kun menriu ni don kam na kapor sakapor ni i kumba ha kini kisngi ki baladap ka jingshit kebalak kiu coba palat hak baki breu kajing ut kajing nam yo sngau na kapor sakapor hanroi larang paiden ban pule ban ngam jeliu yakini ki baro kadai hi kajing le kajonga kajong pi ba ngi la penjot hi ya kami mariang bat kaban sawanra yakini kajing kala kabakrau kaban bu jing hi yangi kumki kun menreu besong basa ha kanai kami mariang kumba u mata makan hi ukpa jong ker India upan pau kini kentin tak bau ong baka mai mariang ka download ya ki baro ki ban ai benta ya ubreu kat kajing don kam kajong u hendrai kanomla ban pendap ya kajing lalor jong ubreu te ngi kum si benta kum ka kenhun jong Green Tech Foundation ngi sim ya kanai ka senjam bangin khot ngin wer ya ki prasamla hangni ngi don ki volunteer ki ban pen iya kata kenuksa ba ngin yang teli hala kejong kejat bangin le ai na kabanta ban penek pensa ya kamai mariang kamtam ha kaban thung ya kiding ha ka jaka kaba kibreu kila penjot ya ki klau ki tap kembang le i na kapor ba ka jelam me khalaya kaba reben tang dai klau ki tap ha ki por kemenchwa menta kala duna sebab palat bat ngin persang kala karyai ban khot ban wer ban persuthu ya kibreu ya kejing don kam jong kamai mariang namar ba mangi kibreu dalai ngim la ban im klam kamai mariang hanroi kamai mariang kala ban im klam mangi kibreu te kumsi banta an ong biang sa sisen bangin le ai na kamta ka mai mariang bangin penek pansa ya kejing sat ban kiba kamai mariang ka ai na kamta jongi ngin yelek kepala ban sim ketika diang bangin thung ya kini kiding kisik bangin penkhut ya kijabok jaban kabaki breu kila pen sniu kila pen jabok bat tong ba ngidai ban seutu ningkong ya kejing don kam bangin penek pensa ya ke kabaka mariang ka ai na kamta jungi ba mangingin im lan kumta bangin penek pensa ya kini ki baro na kabanta ki pateng ki banangwan om bangin supelut put bangin penjabok bangin pensniu no ya kane kajing internet ya kini ki baro ka mai mariang ka ai ya kane kespak kapau na kabanta jungi hendrai dokin perkat na kabanta gilong den ki banwan na kabanta jungi ba makiru kin sakhi kinyo i ya kini ki baro ki ba ublai lo tau bat ul ai na kabanta jungi ki breu tang kini ki kentin ki ba kendiat ngaken tuken pam ya kinong song baro ya ki pat jongka distrik hi baro kawai ba
Kindon ya kene kemensim jong kajing sutu kumno bakamay mariang kadon kam yang ngaya pi bangin le ai na kamanta jongka pamaka kanri kasumar yang i hakis ngi kebantang wan.